State Cancer Society Meghalaya haka pratarik unai wing arajar pulai kala hiar ban pensai pajba haka bayadai baga jingpang bampong lani ka cancer syaki pajba jokathan East and West Khasi District haka jingyalang kabla penlong Atiar Singh Memorial Civil Hospital Mairang haringkat ka jingya trailang kani ka hospital bat ka DMHO West Khasi District. Hakani ka program ka Dr. Anisha Mawlong specialist bat ka head jong ka oncology department Civil Hospital Mairang kalaong baga jingpang bampong ka dayru nakabapindan kam yaki mobile phone namar ka jingdon ka radiation. Kalau ang baam tanggi bala he ki yo e kani ka jingpang bampong hendrai bun ba ki khulung khna manta ki yo jingpang bampong na jabieng namar ka jingjor ka radiation haki mobile bat kala kentu ya ki kimeki pa bakim dai ban ai mobile ya ki khulung khna ban laj na kani ka jingpang hakani ka jingyalang lai don lang u medical superintendent ka Atiar Singh Memorial Civil Hospital Mairang u Dr. Timothy Lingdo ka BDO Mairang block ka kong LR Nyota ka BMHO Mairang block ka Dr. PE Hadian haringkat ki wepat. Ki bam ni ban bam hang patay ka metro ni batban ki badon ki antioxidant mo bangi ong bakti patay bala ban pen yale ka metro ni ki kanyang jingpang no ka dadon ki cells ni ang basniyo metro ni ro dan ibam hi ki jur ki chef ki patay ka metro ni ki so ka yarap ban penkala normal ban penyak no itu ki kanyang ki cell basniyo metro ni ban penlong ini kamet runi kaba spike bakya bandon ba nimlait na kibe jingpang entang na kabampong ro kibe jingpang mo tiang di ban kya ban bam iki bam padam bam tha mo to nang ta kawe kalong menta ro khoi ki ong ba yo kadai na ka radiation mo kini mobile tower ki borok hot ki siakaran mahaya kata menta ndai ka science kampat proof bakadai kadon jingir din kini mobile tower batka jingpang bampong ndai ngap section shan yang pernah bilang ne ndai shason ni la pumman shwang in the tung jing tung ki so ki ni pa mo ki met pa ndai kha ka jok menta kini menta la sausan snap give me back jing tung jing min jung ni barokhay te ngakarmen bang maybe la chaya din hapo indon hi research ki banle biang dia ka jingya de ka mobile towers batka division ni ka way no on ong is manta ni ya claim ha banya bat mobile ya kai mobile khulung tang shuyang ni la ai mobile mo daya pikir ya kataru bali ba nila abun ha ki khulung ro manta bangiyo mo ki bayo kanina jingpang bampong na jabieng te sobha kya ban ai mobile ki khulung khina bali ba kadon hi ka edition mo ka ba one na ko ka mobile ba ki khulung khina ki cells jong ki mo ha broshmet ha jabieng ro kidang long na long no ang tin ha dang long na long ha bampat long kimpat la te ban yale bat ka ro tiki kloy ba ban kala jingpang sniu mo te ya ka mobile ro subha daya ya bat ban kan mau ba ya ki klong wat ya ai mobile wat ya ai yutan lagi pipen kran mobile klong ro wat ju posh kor ai bin na chngai mo de kan mau bata to hindia kun soi ngan chu batai ki don nyong tali ki dak shin jo kan ka jingpang bampong ba pin sung thu ba la no pi ban wan hospital ba don wa jing suman mo lada pi don jing pel hakamet jong pi longpum ka jing hakarukom le kumpenchi ni hakarukom le penkana kamlong kumbaju long man ka port pidei ban wa jing suman no kala ban long ba pini ka penkana jong pi deng pi penyal deng pi set po dagi singi ne deng ka shumi snam hapo balai penkana kata ka hindia kali ka shin jo ka jingpang kani ka jingpang dalam kloy ni laban penjem ki pun hagi nompang ki bala jam bala yo jingkwat jingpia ki bala letrai kumbila ya tu isa bai kimi juni la jam ndai la da propo nice nam imnile te pide banya wan shakmat be bat ye ki para shnom para thau ki bai yem jong ki da dan hi ki no ki bai yo ya kani la jingpang pide ban ya encourage him ban I will see me kiba in one shakmat but one suman ya kani jingpang